Balay ngi hab I ya kinong shon changi. Bonsen ngi shayo sngo ye kani ka kantin. I ye kinong shon. I ye kinong shon changi. Trai ngi shay perkat halade ye kani. Lani ngi jugaliro ye kani. Balay ngi hab I kinong shon changi. Balay ngi hab I kinong shon changi. Haba kila sniu yingi, haba kila ben yingi. Kaktin jong balay ro kakren yingi bangi day ban I kiba shon yingi. Ngin karukhui kiba tim yingi. Ban ngin duway ro nakabanta. Jongki. Lan ngi perkat, hagi jing perkat beriu jongi, hagi jing sengaw beriu jongi. Kamlong kabasuk, ban ngin I kinang shon jongi. Hoot kaktin kalak ban ong. Dari andang ngi mat haladi, andang ngi mat hagi jing im jongi. Kamlong ka besuk ni ladangi perkat lagi perkat beri jungi kamlong ka besuk kamtam ladangi mat kita kijing syak la beng kijing syak ibeng ka balong syapa palat kamlong ka besuk ini ngin I gitu ki beri ki belas ni kamtam ro ladang klem le ki ki syukwa ban keren benyi ki syukwa ban keren sniungi ki syukwa ban le ngi dak kabas sniu kamlong kabasuk ini bangin pediam dan kamlong kabasuk ini bangin ong ba ngin I ki ngin doain tan syaki kalong bahaya ngi bahaya ngi try ka bahaya ngi perkat bat bonsen try perkat ba okey kat ni ki le benyi kan dia ka bakam sniu shusho iki ban ya ka bangima trangi ngin expect akan dia something ka ba kam sniu iki ta maki prolog chingi be I chunga ngim dei ban long komta ngim dei ban hot okay to kin le ben ngi kat ni ti kiro kin mat arsha kin ngim dei ban ong komta ngim dei ban long komta andai wat la da mat kata ki jing mat chingi ka bangim la sho ban sha tungin kan mau pat ngin yit yala de ke ke ba utarai jisu ke ba utarai jingi upan I perkat mapi halor ka ding pna ki prek haka khti jung ka snam ka batot ka jing sempat yu ubaloi loi pit ka kantin ka ba mi klem la ka kantin ka ba mi lu ka ko pa to map iki ba kim tip ke ba kile nuksa ka bapaha pat skawero ka nuksa ka bapaha ka ba ujisu pen I piken maun em tu sipai ka por ka ba ki like kem ne ujisu te tu sipai syapom hau petros ka tu ka skoj u kala ha ada ujisu hang tohi u klem la ka basni handri ushim ka skoj u pat ulek ki kamba ka nuksa ka bapaha tungin yit ila de ngin perkat tungin I iki basyon ini ladangi ong sisya ladangi kam sisya bagi day ki kerstan bagi day ki khun oble bagi day ki ba I oble I day ban I yakinong shun chongi ngani thoi phi ko ki jing tho khana langkot ladon armut ki khana kita ki khana ki le ko ki le training ti new way long bakam o long usno start yalade usno long bit yalade usno long ma sno khain yalade u kren pen yo ne way kren pen u wi I ben u kren snew u rakhe ben yo pite hakata ka jing training nakila yang ti hakata ka jing training kila ka une way khna don ka way ka sai ne way na ka sai ne ba kren snew ka sai ne ba sha kren na ka way ka sai ti ki hap and shoot ka don khandai te ki ball ki hap and shoot ban tap ha goal ya kata ka ball ti anda kila sedang ban shoot kata ka ball ti ka la rung ma hado kumba riusen kila da shoot barok la rung ti kelas sedang yang une ba kren ni une khna ba sngo start el di sedang ban shoot kata ka ball kamrung show a goal usut yang saya sisen ro kamrung te uneu khna ba sha kren sniu te ulong breu khna ba sngoret ulong breu pecai jai te usut kata ka bol par khoj karung te sa satang ka wai ka bol ukhlem pat shoot
ti namar bak ki hap ban yo pragol kenang baki kin yo ban lek mah ban yelek kai ban cha selek ti kai ka baja uniu brio bas uniu khna bas no start ele de ulas dang ban ulas shoot sakata ka wai ka ball kataro kamrong ti hangta ulas ngos rain barok tu brio kila keren ani mes long kum takip ki kan benyu kila sedang ban benyu ti kila arke u ki perlak jong ti ulas ngausi ti kita kinong pen ai training kila phashut yo tau khana sakawai ka bol ti pitip ka ka bacha hangta utau khana klem shot ka ta ka bol rai u ai sota u klem perkhat kita ke jing keren bench u tak jing la snew jung yu rai u ai sikata u shot phashut yu ti kala rung ka ta ka bol kila ulai ya rung ban ya lek kai football ti haden makot kan ka training nu khna wang yu ulas ngolek rain kali u manu ba panlong ye me panlong kum ni apa katunga la ben ye me katunga nga keren ben ye me nga rakhi ben ye me nga khai nga ipo ye me palai manu ba panlong ye me kantin ka pasngok tanat nu khna wang de u jisu ba panlong nga ka tin jong palai ka karen ba idei pan e yakinong shun changi hang tau nu khana perkhat il yit il de ki perlok pe changa ngi dai ban e kinong shun changi ngi dai ban pen e kanok sa ka ba hatam meki knang bakin yo tip pat itho ngi dai ki kho chang play u blai u ai ka sngi om tang hakibriu ki ba i yu u ai paro hakibriu babha bat basniu bat hakibom ik uru u ai uslam ya paro om tang yakibako ngo yu ni om tang hakibanget yu bat kiba hakibom ko ngo yu uru ai nagata ka daw permensim bakordor idei ban ik ya kinang shun jang ladangi ik tang yakibe ik yangi ladangi le bha tangi ki bale bha yangi kamot ni klem le ka ba kerpang namar bangi tangi ki ba jingi ladangi ki ba shon ni kon ni le ka ba kerpang kam tam dam taka buram chong trai namar balai ngong ta namar ki brio ki bam nget ho balai ki kiro kilong kum ta ngata ka daw ong bangi day ban ya kinong shun changi day ban ki ba shun ngi day ban long ki ba baha habarok kiliang kumba ublay ulong ba baha habarok kiliang ublay klem ong ba oh kini ki ba ngan ai kum ta ini ki pam ngan la kum ta hem pet ki knuksa ka ba uji so pen nga ba di phi tengin yin yala de hatu yala se inang don hapedeng kum kata kaman sim ba don ki bala sniwingi don ki ba keren benyi don ki ba shoningi don ki ba kadeu ktingi yala singi perkhat ba ngin ong ba kan jas ka ka ba kham sniw yiki tongin weng no ikata ngin duai ngin pai ngin pan mam no trai bangin yiki kito bangin le bai ki bangin duai nam tan jong ki bangin kerkhu yiki ngin isha ka kti bakin tip batkin itho sisa ngidai ki khon jong play kata ka down de ban ki nam shon jong baki briu kin tip baki dai ki khon jong play baki briu kin tip ba ngilong na play om na ka perthai baki briu kin tip batkin itho jisu baka jing im changa ban chong phi tongin yit ila de hang no ngidan tongin phai shu trai bat ngin doi ladang ngidang don ni kata kaman sim ngingin ngin bread no iki chat ka di pernah ngin bod iknuksa ka bau jisu peni ka por ka bau dang don sik ka perthai blei on kurku na ka bata ka boram chong